Kani kadai kajing betip badan kam sepi baroki parlok Rawon nongkhwai ki batmu ban yali simenta katai kajing Khwai dohkha katai kasngi kata kapung jong umasar ki pawa ka bahap Tuber Shohshrieh is jahil te namar don ki kato kane kajing pynkylla bat kajing pynhiar ya kadot tiket katai kasngi te Naka kadau ngokwa ban ya samlem japi kanang ba pim sngo pla habai dai bat katai kajing Khwai dohkha katai kasngi te klim pislim kumanga chu ongi piman kapor pil sngo bha sa share sa kipatlok jongpi kanang ba makiro kitip bat yo sngo ya katai kajing pynhiar kadot tiket katai kasngi wan sa pelong kata ka handru tarik nai bakandai dar kosan bat kidon katukane habai dai bat ki price ki baper namar kadot tiket ro ka ba hier te Naka kadau ki kwa ban ai sapi kane ka notice namar pa bolin na press pi ki blayo I bat peit ya kane ka notice Khwai dohkha bat ki bari diro ban up setang ya katai kasngi ban pelong ya katai ka ji Khwai dohkha te kumba pilio I ya ki price katai kasngi kumba kato baladep ka cimpat bena ka dot tiket kan long lai hajar sirung yang uwe Khwai bat ubanengkong unyo ar paulak uba ar si paulak uba lai si paulak uba sao si sanlak kum tater te min peit ya ki notice bala depan pynkylla bat pynhiar ya katai kadot tiket katai kasngi bat kidon katu kan ni kijing per ki price te kirpa di barok ki parlok Rawon ki ba yasim benta katai kasngi ro pin skoto sha habai dai bat ki price haswa ba pin lek katai kasngi te tongin peit ya ni ka jing pynkylla jongki habai dai bat kan ni ka notice Khwai dohkha ka ba penlong katai kasngi te tongin peit bat sngap na do basdang kan ni ka notice bala depan pynkylla kanang bangin skoto shai bha kanang ba omdon kano ka jing thut katai kasngi te ka jing Khwai dohkha ka jaka hapung umasar ki pawa Tuber Shohshrieh is jahil district bala penyai da ka rijantia pon owner bat fishing organization ka tarik an Khwai katai kasngi kan long ka Henry tarik na bakandai dar rosan kata ke pos dang na do kandai step kan kuda do lai baje jan med ka do tiket katai kasngi kan long hajar sirung yang uwe Khwai kat baki price ban kong pat yo ar paulak uba ar si paulak uba lai sanlak uba sao ar lak uba san silak uba handriu silang uba hanyau silang papra silang uba kandai silang sipau silang kadwe silang kat ar silang kat lai silang kat sao silang kat san silang kandriu silang kat neu silang kat pra lai pawajar bat uba kat kandai ar pawajar kini kidai ki kerdan price katai kasngi kumba pelio I kadang ta gini ro saya ka consolation prize ki consolation prize kilong kumne uba nengkong si pawajar uba ar si pawajar kum tater kadon hado kat santali kador si pawajar marway te tangkene ki jing pynkylla ya kadot tiket bat ki price katai kasngi kat ba kalok hidro katai kasngi kan long hi kumjo ka ba uba nengkong yo daka alto keten brand new lani ulak ban sim da ka pisa kumba lailak nang ta uba ar silak uba lai pawajar uba sao si pawajar bat uba san hajar kador kani ka tiket kan long lai spa si tiket san spa a tiket te ngangai napdeng jongpi lai sngo tho shai bat habai dai bat kani ka notice Khwai dohkha ka ba kila depan pynkylla te na don napdeng jongpi ki bam shai habai dai bat kani ka notice pela ban sim ya uni unambar badon try jong kani ka notice bat sa pentip ya kita kijing sngo jongpi te tanggata ka notice kala poisa ka bakut ngai napdeng jongpi omdon kata ka jing per habai dai bat kani ka jing pynkylla ya kini ki price namar kadore kan long tang belum mala kijing per bat kadot tiket ro kan long tang arajar sirung yang uwe Khwai te tanggata te kublesh boni pi baroki parlok ki ba saredi katai kasngi bat dan bak pin yo bat te tanggata kublesh bon